Ki paidbah jong ki san tylli ki shnong ba kynthup ïa ka Manad, Mawbidong, Pynden Sohlang, Pynden Lyngdoh bad Lum Mawbah ki la don hapdeng ka jingeh kaba bun namar ka jingsniew palat ka surok ban kit ban bah ïa ki mar rep ki jong ki. Kumjuh ruh ban kit ïa ki marbam mardih ban pynpoi sha ki shnong ki thaw. Kumta halor kane ka jingsniew palat jong ka surok, ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ki la kyrpad ïa ki nongmihkhmat jong ki, la ka long ïa u MLA ne MDC kiba dei jong ka Mawkyrwat constituency ba kin phai khmat lem sha kine ki san shnong kiba mad ïa ka jingeh ban ïarap ban pynïoh noh da ka surok rong, namar kumba long mynta katei ka surok ka dang dei tang ka surok khyndew, tang shu wan u slap la jynjar ban ïaid kali. Kawei ka longkmie haba kren bad ki lad pathai khubor ka la ong ba wat pynbiej tang ha ka por election, hynrei tang shu kut ka election phi ibeiñ noh khlem peit shuh. Kumba phi kular ha ka por election, sngewbha pynurlong ïa ka jingkular. Uwei pat u rangbah jong kane ka dong ka thaiñ u la ong, kam myntoi ban jied nongmihkhmat lada kim peit ïa ki jingeh jong ki paidbah kiba ïakynduh ha kum kine ki bynta, bad lada kim shim khia ïa ka jingkyrpad jong ki paidbah, kan poi ka por ba kin ym leit thep vote shuh shisyndon. Da kaba burom nga sngew ban ai khublei ïa ngi kum ki paid nongshong shnong hapoh jong ka area San Shnong. Namar ngi shane ngi long tang ki briew kiba duk, ki briew kiba shu im tang ha ka rep ka riang. Te katno ka long ka jingsngew jynjar ha kaba ngi pyrkhat, haba ngi peit khamtam ha ka imlang sahlang. Te ha kaba ïadei ryngkat bad kane ka surok lei lei, bun kane ka sorkar MDA ka shu wan pynbiej tang ha ka por election. Hynrei haduh mynta khlem pat leh ei ei ïa kane ka surok. Te ngi kum ki dong San Shnong, hapoh kane ka thaiñ jong ngi ngi don ha kumba 3 ne 4 hajar ngut ki briew. Te ngi da kwah dik dik ba phin sngewbha ban shim khia ban ai rong noh ïa kane ka surok. Na ka liang jong ngi kum ki longkmie ngim dei ban shu shaniah tang ki rangbah, hynrei ngi ki longkmie ruh ngi kyrpad lem bad ngi support ïa kaei kaba ki rangbah ki ïohi. Te ngi ruh ngi da kwah dik dik ba ngin ïohi noh ba kane ka surok jong ngi naduh Nangti na Pyrjut haduh hangne ha kane ka area San Shnong jong ngi, ngin ba ka sorkar kan shim khia noh ban siang noh da ka rong. Ym dei ban shu pynjam tang da ka ktien, hynrei ka kam kan kren kham jam. Khnang ba khamtam ngi shane lei, khamtam ha ka por ba ngi shitom, katno ngi jynjar ba wan ki kali. Khamtam lei lei kiba pang kiba shitom ban ïaid kane ka surok ka long khohruh khohram kum ka surok kulai. Te katno ka jingsngew jynjar ha ka jaka ba ka jingshitom kan long kaba kham duna, kan long kaba kham jur pynban namar lei nang ba kane ka surok. Te ngi kum ki longkmie ngi da kyrpad jur eh ba phin sngewbha ban peit lem ïa ngi ki ri ki ria. Ym dei ban peit tang ïa ki shnong kiba long sor, hynrei dei ba ngin peit kham ruh ïa ngi kum ki nongkyndong kiba duk kiba toi. Kaba donkam eh khamtam ïa ki kup shiliang kum sem shiliang. Ngi shane ngi long tang kita ki kup shiliang sem shiliang. Te ngi da kyrpad eh ngi hapdeng jong ngi ki longkmie ba phin sngewbha ban shim khia ïa kane ka bynta. Khnang ba kan wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha kane ka dong ka area ka jong ngi, ka dong kaba dang sahdien bha haduh katta katta. Na ka liang ka sorkar lei i mad ba ka la ïehnoh shrah ïa kane ka thaiñ ka dong jong ngi. Tang kine ki ktien ba khyndiat. Na nga ïeng na ka bynta ka jingshem jong nga kum ki nongñiah kali ha na ka dong ka thaiñ la jong. Te ngi sngew shem jingeh haduh katta katta. Ngam kwah ban ktah mat ïong ïano ïano ne ka sorkar ne ïano ïano. Hynrei haba ujor ba kiwei pat ki skim PMGSY. Te ki mut katkum ka jingbuh ïa ka thong jong ka sorkar la dei shisha ban ai da ka rong naduh u snem ba la leit. Hynrei tip aïu kan long kumne, dei ka jingbuh fund jong kano, jong ka sorkar kmie ne sorkar jylla ruh ngam lah ban tip. Te na ka liang jong ngi kum ki nongñiah kali ngi sngew shitom ïa kane ka surok namar da ba ka bha tang ka por tlang ba ki ïa shu maramot khyndew kumto malu mala, hynrei mynta por lyiur te ka long kaba shitom haduh katta katta. Dei ban ïaid tang ki kali khlaw, ki trok, ki ei, hynrei ki kali kamai kum ki Maruti, ki Sumo te ngim ïa long shuh ban ïaid. Te ngi sngew shitom haduh katta katta te ngi kyrpad ïa ka sorkar ba lada long kaba lah ban ïaleh kham kloi ban pynbha ïa kane ka surok lyngba jong u snem, lyngba jong ki sngi taïew ban wan. Te ïa tang ngi shu buh tang ka jingkyrpad ha ka sorkar ba ka sorkar kan shim khia ïa kane ka surok jong ngi ba khnang ba kan long ka jingsuk jingsngaiñ ïa ki bai shitom ba pang, ïa ki nongrep ki nongriang. Namar u nongrep nongriang ruh u sla tyrpad u synsar ba bun bha na kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Jong kine ki san shnong te ngi kyrpad ïa u nongmihkhmat ba long u MLA ban shim khia lem ïa kane ka surok ka jong ngi khnang ba kan long kaba suk kaba saiñ ïa ki nongleit nongwan, khamtam ïa ki nongrep nongriang na kane ka dong thaiñ jong ngi namar ngi long ka dong ka thaiñ kaba dang duk. Bym don ki nongtrei sorkar hynrei kiba bun tang ki dei ki nongrep. Tang kita ki jingkren, khublei shibun. Bad kane ka surok jong ngi kumba ngi la ïohsngew na ka liang jong ki nongñiah kali bad na ka liang jong ki longkmie ba ngi la ïatrei shitom na ka bynta kane surok ban wanrah ïa kane ka surok bad ka la poi kumne kumba ka long. Tang ba nga sngew ïa kaban ong ïa ki nongmihkhmat jong ngi. Namar ba na ka liang jong ngi ki paidbah ngim don bor ei ei ban leh. Hynrei dei tang ki nongmihkhmat kiba wan poi shisien shisien san snem ban ïakren ha kaba ïadei bad ka jingdonkam jong ngi ki paidbah. Te lada long kaba lah ba ki nongmihkhmat kim dei ban kren tang ka shyntur ha ka por election, hynrei kin pyndonkam hok ruh ïa kaei kaei kaba ki kren na ka bynta ban kit khlieh ïa ka jingeh jong ki paidbah. Ngi sngew ba kane ka surok ka long kawei ka kamram kaba khia eh na ka bynta jong ngi. Ngi kynmaw ha ka por ba ngi dang ïa pyrshang ban dawa ïa kane ka surok haduh ba ngi la kren ha kane, ha shuwa jong kane ka surok ba ka poi. Ba lada ki nongmihkhmat jong ngi kim peit na ka bynta ka surok ban poi sha kane ka thaiñ jong ngi, ngin boycott noh wat ïa ka election ruh. Mynta ka la dei sa shisien pat ka por ba ngin ong ba lada ki nongmihkhmat kim ïarap ïa ngi ban pynbiang sa ïa kane ka rong, nga sngew ban ong sa shisien ba dei tang ka kam kaba kren kham jam. Lada ngi shu kren tang ka ktien ki lah ban shu pynbeit kai kumto kumne. Hynrei ka la dei ïa ngi sa shisien pat kum ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ba ngin ong ba kan myntoi aïu ïa ngi ban jied ïa kita ki nongmihkhmat lada kim peit ïa ka jingdonkam jong ngi ki paidbah. Nga la sngew ban ong ba ka la dei biang sa shisien ïa ngi ba ngin ong ïa ki paidbah ba lada ka long tang kumne, kam donkam ïa ngi ban jied nongmihkhmat. Ka aïu kata ka kam kaba ki kin trei na ka bynta jong ngi lada kim dei kiba kum kine ki kam na ka bynta jong ngi? Te ngi kyrpad ïa ki nongmihkhmat ba ki dei ïa ka ban ïaleh shitom katba lah ban pynbiang noh ïa kane ka surok katne ki jingeh kiba ki nongshong kali, ki nongpang bad ki nongleit nongwan ki mad ïa ka jingeh ha kaba ïadei bad kane ka surok jong ngi. Te na ka liang jong ki nongmihkhmat jong ngi ngi da kyrpad eh ba ki dei ban sngew ïa kane ka jingkren jong ngi, ka jingdawa jong ngi kum ki paidbah jong kane ka dong bad ka thaiñ. Te ha kaba ïadei bad kane ngi ki paidbah ngim lah ban leh ei ei, tang ka jingkyrpad ba na ka liang jong ki khnang ba kan ym urlong kane ka jingkwah jong ngi ba lada ki nongmihkhmat sa shisien kin shu pynbeit kai, kan jia ruh ka por ba ngin pynurlong ba ngin boycott noh wat ïa ka election. Kam don jingmut ïa ngi ban jied ïa kita ki nongmihkhmat lada ïa kaba kum kine ki kam kin shu ïehnoh beiñ ha kane ka jylla, kane ka thaiñ ka jong ngi. Te ha kaba ïadei bad kane ngi pynpaw ïa kane da ka jingsngewkhia bad ki paidbah wat ki bym don hangne ruh ngi ngeit ba ha kaba ïadei bad ïa kane lada ngin ong ba ngin boycott noh ïa ka election, kin shim da kawei ka rai ban mynjur ba kam don jingmut ïa ngi. Te khnang ba kan ym urlong ngi kyrpad ba phin sngew ban ïa pynurlong noh ïa ka jingangnud jong ngi ban pynpoi noh ïa kane ka rong. Kam dei ka pisa na ka pla jong ki nongmihkhmat, ka pla jong ka sorkar kaba la mang. Lada ki nongmihkhmat ki nang ïa ka ban wad, ki dei ka sorkar ka ban sanction ïa ka pisa, ym na ka pla jong ki nongmihkhmat. Ki nongmihkhmat ki dei tang ki nongdawa ban dawa ïa kaei kaei kaba ki paidbah ki donkam. Tang kumta.